Sese pak mai kublai nam ta jong pi borak gitman para bi chunga ki baju sapna ban pe gini channel ri nanti benang way to heaven ublai punya ul kurku kudo si em ke jompi ublai punya ul slek ke em ke jompi ublai na yo ban pendon kam ya ke em ke jompi haman na ke siang malah kapor ban nang ye ken mau ya kani ke ministry ke jongiru aku jing duai ke jompi ye duai lam nam ta jongiru kenapa kumno bagati persang ke kalau ba ngin warna ikaktin ke jong play borobo nam da jompi inyo bersam kaktin ke jong play bat khantam ek bagi nora ke jing hikai ru ka ba pinangla ke ban sotu bat pinangla ban san ha ke jing dei ke jupni bat ublay nama ke jing persang ke jing hikalong ke ba kumna begini begin sam ya ke khubor ya ke gospel ke jong christian seki mensiem ki ba kodor de ha ke ka por man taru ke jing persang na kalian ke jong hiru kalong ba kumna begin nora ya ke jing shisha na kaktin ke dei ban hikai badan pentip sepikan kenang ba pinla ba soto ba kenang ba pinla ban yai kat kum kecing shisha kaktin ke jong blai te hagani step menta ngadani lengkat nga ya kaktin ke jong blai ya khubor ke jong blai hagani step menta bat ngai bol ma ki breu ki jibakla bat bol ma ki breu ki soto bakla ro ya kani ka kentin te nakra daw ngakwa ban waral ikani ka phang bahkan pensyai kindat nam da jompi bat hoi yo se na preng jompi pla syai lupa pla sontu lupa kani kalong ru kajing perkan mai kajing ke jompi ba pi ba yaki weru ki ba bat syai ba pasultu bagi lang ban hikai na bun ki breu hakni ki skim manta ki sontu bakla bat ki pe yangi ki kristan kum kan niam ki perkhat yangi tang kum kan niam ki perkhat ya kajing long kristan kadai tang kanyam tang gajing pendap rukom jong kanyam handai ko ki parabi echanga nganong ipi ki bon ki breu ki kristan hi ki bangai hi ki em kumta dan ki bangai hi ki kran kumta ki penpau kumta ki bangai hi ken haba ki le kumta na tara ki bangai ki pe jangai pi bat ki pe ki kran ki perkhat ru da kata gajing perkhat namal ke ki bani ni pen i namang bon ki breu ki amba ki kristan ke dei tang kanyam bat hagani ka step menta na kwa ben shai nam ta jompi hagani ka por menta na ka kren ke jompe u ei u kristan ke ke jimut kristan bun ki breu nga jukli habang akundu pilan na ka kunhun iun oh ngide na jajing ki kristan ngide na ka niam kristan ngide ki niam kristan ngide ki balang kristan kum ta ter ki breu ki kran hato ukristan de ke niam ni hato ukristan de tang balang u ei ude ukristan ke jimut jangan ikuntin kristan bat ke diga ka thau ya ni ikuntin kristan ko ki parabi e jonga to ina pe be la ka ktin ke jong blai minum kta shani satai minum kran dala jong ke jingstan minum kran dala jong ke jing sempang ani ngin kan be la ka ktin ke jong blai kamat ke banikong jong ke diga jingkran ha ke step menta ke diga ba ngabu u ei ukristan ka bible ka itu ini naga sichi naga kitab ko jeng kam ki apostle ga nang ba khatwe de khat ka ba atun de hangni pinlap shai uai ukristan ba ukristan dei ka nyam dei ka balang dei ka ei ka tin jomli ka angkom ne haba baro shisnan ki ba ngai kila ya senglem ba ka ka balang ka ba ha Antioch bat ha Antioch la khot kristan ningkom ya kisenran kabumut ha kashnong Antioch la khot ningkom kristan ya no ya kisenran la khot ki kristan ha kashnong Antioch balai la khot kristan pitip naman ha kata kashnong kisenran ki bangai ki jogutra kila ya seng pendan burom kila ya syakri shirham kila ya lap kila hikai kila kring ke mensem ke jong trai kila pen kelai ke mensem ke jong trai ban kring ke shake hima ke jong blai aba kila trai ke kam ke jong kris kila trai ke kam ke jong blai bat hakata ke snang higen ki bre amna kila ya ke jing trai shit ham ke jong ki ke jing trai bor ba ke jong blai lingma jong ki ba ki trai ya ke kam ke jong kris ki ya lap ya kris ki em ke jing em ke nuksa ke kris
ki brio ki khat ye ki Kristen kamu ki nombor ki jong Chris ko ki para bi changa ma soto bakla ba Kristen de kan yam ba Kristen de kan yam phim de ki runiam phim de hakan yam phim de ki niam Kristen phim de ki balang Kristen phim de ki bangai but ka kerteng Kristen kam dai ka kerteng ka jong ubangai ka dai ka kam ka jong ubangai ka dai Kristen naman hawa kila yasing pendan buram boro sisnan kila ye treasure ham kata ka jing trai ke jong ki ken ka ba pullong ki bre ki ba pai ki ba i ki ba kin khat ba kin ai kerteng ya ki nombut ki jong Kristen nama ki le ka kam ka jong blai ki le ka kam ka jong Kristen now Jesus ya udah oni tho nau so jong u tapi ya ka jim ka jong pi oni tho na ki jingle ka jong pi la ka ngi trai ka kam ka jong Chris ki bre ki tho kum ki bre ki jong Chris la ngi trai ka kam ka jong soitan ki bre ki tho kum ki bre ki jong soitan nak ta ba ki bun sen ni chu ya sko ka ni ka tin ka ba pa wa Kristen ka nam soitan ka kam ka kerteng jing isim ka kerteng Kristen handai ka jingle ba jing ka jingle kum u soitan de nak ta ba ki bre ki ong ki tin Kristen ka nam soitan ka kam te hagani ka step bentang ko ki para bi cha na ko abun banu ra ki pun shai net nam ta jabe u Kristen u dei u breu u Kristen u dei u breu om dei ka niam om dei ka balang Kristen dei ma phi ki bangai ki batrai ka kam ka jong blai ki Kristen ki dei ki batrai ya ka kam ka jong blai ki batrai ya ka kam ka jong Chris ki ba em ka jing em ki ba bod yo Chris haga ji em ka jong phi dei ma phi kan ki Kristen bai ka kerteng Kristen kam dei ka kerteng ka jong phi ka kam ka jong phi wanam kam ya la dei Kristen dan ai ba ki bre kini i kan ling ba ka kam ka jong phi bat kani ka kerteng Kristen kam dei ka bangin kam dala de ni so salong ba dei Kristen ngi dei tang ki bangai ngi dei kan ki nom bod ki jong Chris handai ka kam ka jing ka ye thu kan ka ai ya kata ka kerteng la ngam suna la nget makna hau Jesus nga lap dia yo Jesus handai ngam tri ka kam ka jong ngam dei Kristen maka ngam suna tri ya ka kam ka jong ton sai go ga nuksa la ya mystery ubatrai ka basna ye ma yo lebar la mystery nang mentrai misteri utrai ya kakam ukna kuli ukna lebar ba uni lebar utrai unang mentrai ya kam misteri handai uni utrai ya kakam misteri utrai kum lebar te perkhat ngapi ya misteri on khat da lebar ya misteri khat da misteri ya driver khat da driver te kumta hikan gimot ya unong ya kali ki bri ki khat driver ya unong tresna yang ki khat misteri kumtang tertel ka kam ka jongki hiken ka ai ka kerteng ka jongki ka yathu ya ka kerteng ka jongki nama ka ka kam ka jongki bagi le ya ka tu ka kam te kani ga dei ga jo ko ki pala bi chunga ha ga jem ka jongi ru ka bangi ni tan kam bagi soto bhai ga ni ka wei balata ni na trai ka kam ka jong Chris ni dei ki Kristen la ngam trai ka kam ka jong Chris ngim dei ki Kristen ko ki pala bi chunga ngim dei ki Kristen te nak ta ngi ha soto ba udai Kristen ke e ke Kristen ko mul kidai ki bla sha khot no kidai ki bla je ki jong Chris kidai ki nombur ki jong Chris kidai ki nong le ka kam ki nombur ki dinjat ki jong Chris haga siti ke jong Petros nakal nong basa berkat ba khandreu hangtul akran shai ba oma lada unu usha sitam kum Kristen be unu usha sitam kum Kristen kemud unu brio usha sitam kum Kristen wat ai ba le ran na ai ba pendan buram ya ublai pendan buram ya ublai hak ta ka kerteng ka jong phi pintu pendan buram ke ya ublai hak ta ka kerteng ka jong phi nama ko ki para bi cha kan ma bhai kan ye ki bon ki bri ki ba hikai bakla ki ba ong ba Kristen di tangkan niam Kristen di kebalang Kristen kam nong kumta Kristen di mangama pi ubai dan ki jingi dei bat ublai ubatrai ka kam ga jong ublai ni dei mangi ki Kristen te ko ki para be cha phya phru ba
bonum song thu bakla ya kani ka we kan kani kam ni ka tin jwa ki spit na ka tin jwa pule ka tin jwa ka klan shai men ba ki sandan kila treshitam kila treshet ham hak na snong antial but ki bria ba ki pe ka jing treshitam ko jom ki on kini ki dei ki kristan te ko ki para bi jom ni dan kam hakini ki skim ta bang songthu nama kini ki jing kai bakla ki barung habha ki brio ba ki bri ki songthu bakla ba ki amba ni dan hakan niam kristan dei ko ki para bi chna kristan na da uno ula dan ya kan niam kristan umdan kan niam na ublei jingi ublei jong kan niam ublei jingi umdan kanu kan niam tata ublei jingi udan kan niam kabumut kan niam ayu ublei uwan kan niam ayu udai kan niam ayu ukhat kan niam ayu em ko ki para bi changa ublei jingi ublei jong kan niam ublei jingi ublei jong kan jing i ublei jingi udan ublei jong kan jing dei ko karpang ha jing dei jing simat bat ublei jong kan niam ublei jong kan jing i ko ki para bi changa la dan manono pios ko ki hikai sepang ma pidei na kan niam kata pidei ki niam kata ta em kentai ya kita gijing hikai ko pra namar ba phim de jong kan niam pidei ki jong kures phim de jong kan niam pidei ki jong kures ko ki pra phab dan kamar sotho ba le phab dan kamar yang skam ba ka de namar ko ki para ba andala let na kan ing sla ko thai ha ka si ko khade ublei unum kali phiwan na kan niam ayu phiwan na ka balang ayu ublei un pek tang phi ba phi dan em ya kures phila train em ya ka kam ko jong kures phila nget em ha kures phila bot em ya kures tang kata nak rada ka tin job le ka uta udan yo khun udan ke jing em uta bam dan khun ble udan ke jing em ko ni dan kam ka jing em ka jing penran ka di tang ling ba uchi su la ngim dan yo uchi su silang pla ram lupa dan ngim silang nget ha ngim silang ko ungu hu la na uta ba nget hanga undum jat chu am uchi su kris te ko ki para bi changa idan kam ban sha ya ni ga we to we ude kristan na ka benora katu kan pli ki pon ki ba pin sothu ha sapang kristan bat pin sothu ha sapang ke jingat nanti ke jong kristan ki dak kisen ki ban yathu shai ba pide ki nom bo ki jong kristan ki ba shisha to sautli ki mat ki bang kwa banora ha kan ki pon munta sautli ki dinjat ki bang dan kam ban god kum kristan kebaningkong kedinjat kebaningkong keba ngab pi kung ukustan wasya kung unong bud wasya bangi dan kam ban bud kaba pen pa bangi long ki nombud ki jong kris kadai ba barabor ngin im bat ngin le bat ngin perkhat tang ya ka mon ki jong play uta udi unong bud ujong kris uta udi unong bud wasya ba barabor ba ju im ba ju perkhat ba ju le ya ka mon ki jong play uta udi unong bud wasya uta udi ukustan namar pi ujisu borobor ulai kamon ke jo ukpa jo bahab nang borobor ulai kamon ke jo wat u duai ro ai kan kamon ke jo me ngi kemai ke jindoi jo ka ke get samani shabon le chaka ji sa na kana te ke jingli ka long nam ta jo ha jo kum ki nong bol ha to ngi le ne em ya kamon ke jo ngi perkhat ne kamon ke jo ban ngi em ne em tang bangin le kamon ke jo ha ke ji em ke jo nama kamon ke jong blai ke dei ke kamon ke jong blai ke dei ke kabangin yalap iki we kamon ke jong blai ke dei ke bangin khring iki we shau trai kamon ke jong blai ke dei ke ba ro ki men sim kin jan shau blai ba ro ki men sim kin shem ya blai kamon ke jong blai ke dei kata nama blai ummon ba kawil ka men sim kan jot no at putas lai khandai la kan ya kata ba blai ummon ba kawil ka men sim kan jot ba ro ki men sim blai upa ban pen em ki lang pipet naka siti ke jo juda naka lunang ke banding kong ke khoti ba art lai han to la kren ba naka siti ke jo upol siki galatia naka lunang bandreu ke khoti banding kong han to la kren baka kam nam ke jo unong bud ba shishahi kadai ban yarap ban khringi ke mensim ban ten bhai ke mensim ban wan lam ke mensim gen sha utrai kata kadai ka kam ke jo unong bud jo kres ki nong bud ba shisha ke jo kres kaman kebanan pan kedinjat ke jong ukres unong bud jong ukres udai ban em borobor da ka chi em ka badak da ka chi sngauret
Amdei ba hanga mai amdei ubat smo hanga manga uban smo ba he uban le try kle uban le ba he uban le boss ubange lale unang bol ujong kris borobor unai ban ke jing ban kop ya ka jing sore kumba u Jesus Christ uang naga gospel jong masters kan ba khatwai ka khat ba khat khandai ka to hikai ru nga uba sore u Jesus ukup ya ka jing sore ta ka jing ke jong ju so ba he ya no ru handai ukup ya ka jing sore wat hadu ka jing ya bru open red ya la de ko kipala bi ja ki nombut ki basisha ki kristan ki basisha ki de kita ken ki ba em da ka jing smoret hakmat jang ki breu ba tham tam le hakmat ka jong ple na ka sithi ki jo petros na ka lang ba san na ka khat ka ba reu la kren ya kata ko to pun ret ya de hak ha ka ti ka ba khra bol ka jong ple te oble on sa pen khra pi ka ya ka ba bet upol uang na ki sithi ki filipi na ka lang ba a de khat ka ba lai ba san uang gum na to penringkat ialah dia berkibaret to nyau ye kiwe ki ba kham ha banya phi kata ka de jing em ko ba smoret utau de kristan ba shisha ka jinga lenti ki jo kristan kita gini kidak kisen ki ba yalla mingi syakin kita ki benta ki ba ukris belaya kita gini kidinjat ki jo ke ba ngaba pingi ka ban bur ka ba lai pan ka de unombut ubasisha ukristan ude uban bud uban dap ude ubre uban dap da jing e ka ba dap sle ha po jing ko ude belong ubre uban dap da jing e ha ga jing ko jong ko borobor ude ban e ya ba no iki ba he iki baret iki khulum iki khanna wat ude ban e ya ba no wat ude ban e du ya kita kiba e je u wat ude ban e du ya kita kiba e je u ru nang so dau jisu ong e ya ki nong shun ni dan kam ban e ya ki nong shun ru ki para e cha nama kata ga ga ru kom jong ga ji ya nanti ga jong unong buat kita di dinjat ki jong kur ka ublei la e kata ya ka perthai ka lo lai ti la kha ya lo khun la kham re to ublei u e je ba lo ublei ude jong bara ublei ju nyau sina ublei de tang jong ublei isi ya na u e ya bara wa ki dong shun ki jong uru e u jisu duai hala ka ding khna men bala sa na kha u duai ki jing map e na kam ta jong ta ki nang sa na kha te kata ka de ka ju ka jing long ka jing budi ka bang gidan ka ban tap ka jing e ha ka jing budi gidan ka ban e ya ublei na ka do ka men se ka jing ju ka bo jing ba no gidan ka ban e ya ki para brio kat kembang i dia la ding ngidan kaban i ja baro ngidan kaban long ki beli ki badap da ke ji kata ka de ke dinjat ka ba uji su la bu ula aya bo chonga chong pi ka ba ngidan kaban bot ke ye ki ke dinjat ki jamo bat ka ba sao ki dinjat ka ba khat ka ba sa bat ka long ba ngidan kaban ya ngidan kaban em ngidan kaban ban ya ban pe ki brio da ka jing long ka ju em amdan da ka jing nyau silang khat ngim dei ban nyau silang khat ya no na ublei jingi ju nyau silang khat nagasi ko ki nong rum ka nong ba kan ba khat wela kan ka ublei jingi ju nyau silang khat ya no ru le ublei jingi ulong ka ju ya baro ya ubaduk ya ubarspa ya ubale ubayong ubarstem kumta baro ulang uju ya baro te kumta ngir ngidan ka balang ka ju ko ki para bi cha handai kani ka ju room ha ki jing hikai ki ki skimenta ha ki ba pher wala da ki dei ki banget ki makanaro wala da ki dei ki kristan makanaro ki dei ki ba kamera da ki kristan handai ki danya ki jinglong ki danya ka jing nyau silang khamat kitu kimdei na kalyang jongi kitu kimdei batni kitu kimdei ni kumta ta te kiwan ki jing hikai omnong banya lit batki omnong banya dei batki kita gi ki jing hikai jong ka perthai kam dei ki jong ublei ju umju nyau silang khamat ublei ju ulung equal ya baro ko ki para bi ja nang no kawan kan ki jing pher jing mot ka jing yan yo ba kitu kimdei batni kitu kimdei batki kitu kimdei na balang ji kitu kimdei na balang kini jing hikai jing ki preo kaya pun hikai baklai ke jim ke jong pi tapi dan kaman pai nak kita ke iki bara nama kini kimde ke jinjat ke jong ukris kabayan nyau silang khamat yang nan ke hikai jong ukris kadai ba ukris jun nyau silang khamat ya no ru ulong kaju ya bara ublei jing ulong uju menden mentas ki bam jukut ju umdan ke jing kala ti kumta ke jim ke jongin ko ki para dia wat ai ke bangi ngin kala ngin ya nyau silang khamat itu ngin ibenya itu ngin itu
katakan deh kedinjat kita ukres ko kipala kini ki south li ko kipala bicha kini ki dinjat ki ba ukres ulah hikai ulah ya chua yala di ulah im om de jang ba u hikai yala di ulah im ule ka mon ke jaw kwa jaw borabor ulong wadap ka jing smaulen wadap ka jing e pat ulong kaju ya bar omdan ke jing yo silang kmat kata ka dei gini ka dinjat ka ba ulah bu nam ta jonga japi la pidei ki nongbut ki jongu pidei ki nongbut ki besha nganget confident ya kini ki dinjat ki ba uji sukus ulah ai pateng ha ka po jonga japi bangin dal kamal le mat ka ba khadu ko ki pala bin ka jingkli ka bang akwa ban bu ha ka ni step unta ha to pidei ki nongbut ki besha ki jong grace ha to pikam le ba pidei ki kristan pidei shisha mo ki kristan ki besha ne yu fisukup tangi kerteng nama ka kitab jumpa pau kalau nang ba lai ka ba ningkong lakranya kata ba pidanya ka kerteng ka ba em hanle pilong ki bayam nama beli ke jingle ke jingi ki peniap yo singi long tangi kristan ki ba syukup ya ka kerteng ka jiem ke jingi kami adai baru grace tiko ki prabe kata kalau ka ba pelai rai ya uble kata kalau nggak penjak buram ya uble kasih pos ke nong room kalau nggak ar berkat apa ar pun relakran ya kata melakran ben penjak buram ya ke kerteng ke jauh uble hapreng gentle nak kata ke jongi nomor bangi kam ya di kersan di kakam ke jauh kam ya deh pan iko kipala punya dan kam ben keli ya tadi atau pidei mo sisa ki kersan ki basisya ki nongbut ki basisya tapi pidei ki nongbut ki jauh kris pidei bentanya kini kidinjat kita jadi ban buat kini kidinjat kita kris what I bangin long kita ki kristan kita sukun serem yang ada dekat percaya tambah ke percaya ke kami yang ada di kristan ngiruin kami yang ada di kristan bagi para wanum kami yang ada di kristan kami yang ada di nombor kita kris kami yang ada di bangit kita kris buat ka kam ke jongpi ke jingle ke jongpi kan ben scam yepi bapidei ne ki kristan koki para bagi cunga tetap ya kani gawe ko kristan ondai kan yang ngangis kam sa syai koki para bagi cunga ka krin jom mereka keren kalau filan kan ono ka jingbam syai halo jo kani ka benta pila ben comment sengi pila ben share rengi pila ben ya share lam kana bangin yo kan bangin la shu ka jingpin syai ka khamunya shu nam ta jompi halo jo ka jingkeli ki jompi koki para bagi cunga ngangis kam ba ubleu dalam donikan nanda tapi ubleu nang ai bo susu ye pi ba pinang la chuban san hang ji em ka ba kenjam sem barabor ka thong ka jangir ka dei ba pin smoke thu susu ba pinang san sui ka krin ge pin yo ke jing sha ya ka jing sha snap ka jing sha le ka jing sha kran ye ka jing sha ko ki para bi cha kata ka dei ke jing thumu jong ka krin ke jong na ublei ulong ba sha te wanum sha elam bakla ha ka jing hikai ki ba phe wanum sya rong no akadi hikai ke bathala jangan ke perthai helai ko ki para bi cha long gi bastan ai ba uble nya ban kristian ki ai ba uble nya ban syai ki ai ba uble nya ban yalam ya ke chim ke jong pi ka ba khnang pi pin la ya ka ba pin yeng scam ha kan nang rim jo ka jing sya ka long ka kti ki jong uble nya ban ku nam ta ka chim ke jong pi iwe tenya pha jom le ke jing dwai ko pa ji ba hab nei nga ai ngo eme ko pa ni step ta ba mi ai ke ktin ke jom ko pa bi cha ka bang yo ban kran ka bang yo ban yo sngo ka bang yo ban snap ko ta trai bi cha nga dwai sa me ko pa ni por ya la ba kristian ma me ko ta bi cha nam ta jongi ko ta bi cha ba nam ta kini ki himman ki ba i ki jong ri ba yo sngo ki ba yo snap ko pa bi cha trai ai ke ti shisha ga jom ko ta ai ke ti pchai ga jom ko ta ba ki la ba sngo to ba ki la ban syai ban syampang kin ko pa bi cha ba ke ai ke di ke jing shisha nam ko ta bon ki jing hikai bakla bon ki na hikai ki ba lam na ki room ko pa bi cha le ba ki social media le ba ki YouTube channel ling ba ki e ki ibol ki ko jara jing start ko pa ja ba ling ba ki balang ki hikai ko pa ja e ki jing hikai ki ba bakla ko ta be ki pun room ko ta be e ki jing hikai jing ki bre ko ta be ja am ko ta e ki jing hikai ke jom ko ta be ja trai be ja ki lor kum ki pharisi ko pa be ja ki hikai ki e ki jong bre ko ta be ja trai be ja
yara biki kata perlai ke pa bicara lakum kita ke jing hikai ke pakta ai ke jing shisha ke jom kata bahkan dia bersencha po jongi kan dia bersencha po jongi ke man para biki cula bakin dum la ban ya itu pa katun ke jing shisha katun ka ten ke jom kata bita no ka ten jom kalau ke shisha kata yara bekerja ban kata bita ya ke jing muri bagi nang la syukur ban scam inang la syukur ban syai kata amdala de kata bita hende dak jing ban syai ke jom ngai tinggal putih tang sabi ko tayo ya kani ka step baru kawin ko tayo ngai ko berapa jingan tas semua pa jing rai juga haga kata ng cheese ko tayo men ublay niya un ko nam ta jang pi baru ko ki parahman e juga ya ka jing sisa ka ni ka jing sisa ka jing sisa ka belai lo di pi ublay ui di pi baru amen